Sngi ke bakat kendai. Ha ke kerteng pa ukun musim bakut. Amen. Kutra Yesu pensle angi la musim bakut jong me bangin bla ban champang ya ka tin jong me. Ke gospel ke kum Matthew. Lenong ke bakat kendai. Andau Yesu la dap kerani kini ki ai. Ulami na Galilea ba ulalit pai syakatan Judea syasiliang kawa Jordan. Buon ba upat ba ulabut ya ba ulapun kot ya ki hangta. Katu kan ingut ki Farisi kilawan syau ba kila tenju ya dah ke bakeli. Kebit ni em ya ubri wan pelat ya la katengah nak kanu kadau. Jisu ula jubab pimpat sempuli ya kani ke jentok. Ha kabasdang unong tau la tau ki senrang ba kentai. Bad ularai nak kani kadau senrang un no ya la ukpa ba kekemi. Bot ni soalang balaka tengah berki arngut kin kelalong kawai. Kumta kimlong su arngut henrai kawai. Namar kata ubrio umdai wan penia khalat ya kawa ublei ula penia soalang. Ki Farisi la keli susu. Ti balai umosas ula hukum baladaya pelat tengah dai ban aid ya kakot ya pelat. Jisu la jubab. Umosas ula syak ya pi ban ya pelat tengah namar ba pi e donut. Henry kamsim la long kumta ha kabas. Tu ya pi namar kata ba unu ubri ba pelai la katengah ngamkran hang ni spang kitu ki basya syong. Uklim la da uya syong bat kawai bat kekentai bat uta basim tengah ya kabala ya pelai uklim. Kisenran jong kila ong ha la da kalong kumni hapdeng usenrang bat kekentai kabha ban om ya poi kha poi man. Jisu ula jubab, om baro ki pei phang wat pediang ya kani. Henrei tang kitu ya kiba ublei ulamang. Nabadon kiba om la banya poi khaw namar bala khai ki kumta. Don ki weipan namar ba kibriu kila penlong ya ki kumta. Don sa ki weipat kiba me poi kha na kabenta kahima beneng. Tijar kiba la ban pei phang ya kani. Tu kin pediang ya ka. Tuan kibriu kilawan yalam ki kena arit sa Jisu ba unbu ela ki ti halor jungki bat undwai henrei ki senran kilamai ki. Jisu ula ong sya ba ki kena arit kin wan senga. Wat khang ya ki namar kahima beneng kadai yakum kini. Ula bu ela ki ti halor jungki bat ula litno. Wei ubriu ulawan sa Jisu ula keli konong hikai. Kekamba baha ayu ngadai ban le ban yo ya kajing embam ju. Balai fikili yang spang ka babaha. La ong Jisu. Don tang uwei babaha. La da fikwa ban rung ha kajing em. Tu sumari ki hukum. Ki hukum ayu la keli. Jisu la paik tien. Wat penyap, wat kelim, wat tu. Tu burom ya la ukpa bela kekimi. Wat tu ya la ki para marjan kum ya la di. Ngala ko ngu ikini ki hukum baro la jubab uta usamla. Tiesa ka esyu ngadai ban le. Jisu la ong ha la da fikwa ban long ubajanai. Kie. Bat dia baro kalba pidon. Bat ai ki pisa ki baduk. Bat pinsa yo kaspa habneng. Nangta ali tubut yang ah. Haba uta usamla ula yu sengaw ya kini ula tangyong ba ula litno. Namar ula long ubarus pa shibun. Tiu Jisu la ong halaki senran. Nga ong hapi. Kan long ka ba shisha ya ubarus pa barung hakahima beneng. Sakani nga ong hapi. Kakamsuk ya ka ut bandrung lingba itliu ternia. Ban ya urus pa bandrung hakahima ublay. Haba kisenran kila yu sengaw ya kani kila lingok ngan. Manuti bala ban lajim kila kili. Jisu lapit tlip ya ki ba ula ujubab. Ubri umla ya kani henrei ublay ula baro. Tiu Petrus ula kem ketien. Hakmi ngala iya no lut ban buot yami. Ngin yo ayu. Jisu ula pai ketien haki. Shisha nga ong hapi. Hakajuk batamai unda ukun ubri usyong hakakat bapernai jong Pi kibala buot yang pinsyong haki kat arkat ban bisyar ki kat arjat ki Israel. Bat jar uba iya no elaki yang kesem elaki hirman ki para elaki kemi ki pa ni elaki kun ni kilingkan akabenta junga
unyo shispa sha unyo kajing em bam jukut bon ki baning kong kinsa kalalong khado ba ki ba khado kinsa kalalong ningkong ka gospel jong utrai kajing ero eme ko Chris ani kalondong i kajing kali jong ki Pharisi ki bawan kali kajing kali ka ba mangi iwe iwe ro haro kani kajuk ba manta kadang don kani kajuk kajing kali hatu bit ne man pelat no ela ujung tengah ne ela ujung tengah na kanu kanu kadau le sie bam sultanat shu le sie bale bakla ka ai la ne la yo la ipenlat no shawe ne la don jing mu shawe la thaba shawe bit ne man pelat no ela ujung tengah ne ela ujung tengah ba ka jubab jong jisu wong pimpat simpulis ya ka ai ka bala jian no basang ka ai ka ba ublei wong no basang ka jingmut jong jisu kalong ba ka ka sandur batenrai jong ublei original plan jong ublei shaphang ka longbrio man brio ka ka tenrai sandur tenrai jong ublei na ka kitab Genesis nang ba adu ka apply jisu ong ba ublei la thau shinrang ba kan thei na tare uni ni no ela jong ime pa sno ba la ka jong tengah bar ki ar ngot kin yalong ka wei kata ka de ka pedeng jong lani kata kadai ka tenrai ka ban jong ublei ka jingtmu ka bakongsan ka ba ublei udan nadu basdang ya ka long brio man brio bah ka shongkha shongman ushinrang bar ka kenthai kidei ban ya long kawe nang tare ban ino ilo jong ime ipa ka ba mut ba hakani ka jinga long kawe jong ushinrang bar ka kenthai ha ka shongkha shongman wat ime ipa ro kidei ban dei saudong saukun lane shabar jong kani ka jinga long kawe kila ban ya talwiar pelun ya kani ka tenrai ka balong kawe hapdeng ushinrang ba kerkenthai kimla ban wan rung hapdeng ushinrang umla ban modang sno ala jong ime pa handrei kamur ban i no eki ne ban kran ben eki ne ban sumar sku eki em handrei ha ka jinga dei si tengahi wat ime iparu wat ki khun ki ti ki men ki para ki dei ban dei shabar jong kani ka jinga dei si tengah na ka banta kenthai pada kumjur na kunta ushen rang nang taru jisu ong bakani kadai ka sandur ka baning kong jong ublei bar ka balang kala yai bat triang ne kani ka jing hikai da ka ba hikai ba ka jing kentiu kurim kadai ka ba si junam ka ba omdon jing khlat shu lat tang ka jing yap larangi pulin ka kitab malakiru lanang ba ar ka bakat sa do bakan riu ko ong ba balai omdon jing ya khlat chu namar utrai ulalong ka sakhi ya ka jutang hapdeng jongphi ber ka tengah jongphi mano ba yang sakhi ha ka songkha songman dei utrai ublei ba yang sakhi hakper eden ru dei utrai ublei ba yang sakhi ha ka songkha songman jong ka wei pa ka wei ka long yang long sam dei utrai ublei ubalong sakhi ya kane omdei ka contract handrei ka covenant lane ka jutang omdei tang ka jinga kular handrei ka jutang ka ba ublei ulapan scam bar omla ban pelai chu namar balai ublei umla ban long balam ler umla ban kela umla ban thok man syukur takada ublei ulong bayai ne pan mau ulong usaki ya kane ka jutang ka ba layate da ka jingdon jong ublei bat nak kata kada ublei ong komno hatu ublei msiam la long ya pi ka wei met batman sim kai ba kwa la tangki kuan ki baru ublei nang tara ublei ong susu naba nga isi ya ka jinga pelai tengah nga isi ya ka jinga pelai tengah kene ka ba jisu hikai ong gitu gi Pharisi ki bawan ban keli kasandur jong blei nadu basdang kawai na kasandur batenra jong blei kadai ba ka jingalong kawai hapdeng ushinrang bar ka kanthai ha ka songkha songman sakawai ka jingkili ki Pharisi ki kili pada ki ong balai pada Moses usha ingi ban thok ka kot apply ban pha no ila ka jong ka tengah jisu juba kumno dei namar ka jing donut jong pi kani ka juba ngangi scam kala dung ya ka donut jong ki ba yangi wei pe wei ro la ngi cha score ba jisu ong ba ka jing apply tengah kami bet dei tang na ka jing donut kani ka jing pen donut jong ngi ka ba lam sha ka jing jot sha ka jing apply tengah ha ka ba sedang kam long kumta la ka ba mut ka jing tmu ba tan ra jong blai kam dei kumta ka jing apply tengah ka dei bet na ka jing donut ha ka jing dei arngon sibun ba ki kenrum kenram kinwan sibun ba ki jing kan at sibun ba ki rukom kren
kasuk ban keren bhai ki wei pada ki brio ban ya la ka jong ka tengah ne ban ya la jong utengah ngilap barobore kita namar boleh ki kentien ki bamangi keren ya la jong utengah ne la jong ka tengah la rengi keren ki brio ngatrai ki brio kinum keren su rengi serta jing em tangba bandup ne kasung kha sung man hendai ka jing sisharu kalong kum tai bangi iet pada ru ngi edu ya no ya la jong utengah la jong ka tengah katare bangi iet do do na tak dau khnang ba kan ne kasung kha sung man ngidon kam barobore ka jing awan ra ya ka jing ama ka jing bahalang ngidon kam barwan ra ka jing pediang lang ya ka jing bakla mar keliang ken mau ka ding kam la ban pelip da ka ding hi don kam manure manu ban long jai jai khnang ba ka ding kan la ban lip sa iwe ibenta sepang kani kijing ie no ila jong ime ipa hakadi ka imlang sa lang jungi khamtam e bo shinrang mi na kala ka jong ka yeng ule chi yeng ka kan thai ni haban kan mau ka wei ka wei ka jing shisha ka dei ba u shinrang hakatu ka yeng jong ime ipa la jong u im hakarukom im ka ba pher bat kani ka kan thai hala ka jong ka yeng ka sem la jong lo ime ipa ka im ka rukom im ka ba pher bat menta kini ar kipar ba ya pher karukom em karukom perkhat karukom bam karukom di karukom let karukom ban kini bar khot ki hak menta ban ya wan lang kawai ban ya long kawai kam dei ka basuk takada ho po dang ya lang samla ba e da do pergi treng je pi badang kham samla ni hak ban ya keren lupa kita ta ni hak ban pen i kita ki jing ya pher jungi ni hak ban pen i kumno bangin la ban pediang i wei pat om dei ban su om ba tang ba unum i no tang ba num bakan num i no takada ngin siu sia sengap la sengap bangin ya wan ra lupa ban persyang ban pen baik dia kita ki jil kom perkhat jungi bangin dup la ban sengutu lupa ka ba uni usenrang un sawana ka jing em junga ka e ba un salong balani kani ka kanthai ba kawana ka jing em junga ka e kur kom le junga kur kom ya kur kom yeng junga ngan la ne man pediang mar keliang nang ta amdei tang kata hiyeng ki sem ro ba ro aliang haki juk jungi menta ki don ki kanthai ki balai chi yeng senrang ndai khambon hi ki dang dei ki senrang ki balai chi kanthai na kata kadau ka kanthai ru ba kumju ru ki mi ki kepala ne ki kiau thau ha yeng kanthai ru ngidon kam ban sung thu ba uti senrang ba wana katika yeng ula bandai ubri uba shuem bai kum siem ha yeng hasem jung kimila jong menta on wan ha yeng jong ngi kum upersa kurem na takrau kan sadon ka jing pher teng teng don kam ban penjam wat ki kimi ki kepala ne wat ki kiau kurim thau kurim teng teng don kam ban penjam kum no ban wan ra e ka jing bha kani ka song kha song man jung kini ki arngut ki barang thamai namar ba obiang sesien om dei namar ba udei brio basniu ne kumni kumtai hendrei dei tang karukom le ne karukom em ba ma uwan kaya pher lupa menta ubrio le isi sukhain no menta ubrio baset million pet miet le ubrio baset million ban su pet tv ban bam jing bam kamera songkai menta wan san sa ka yeng ka ni ka yeng ka ba sin ba bam de ban chong khop e haju kalong ka ba e ban adjust kam dei ka basok ubri bawan menta usu kenjat serum seneng ki juti ki jan ki ge menta wan rung hakane ki kasam kal kompol khat da kum pat kalong ka ba e da kada don kam ban adjust ha ka song kha song man hi i don kam ban adjust kini ki arngun teng teng ki kimi ki pa ru jong senrang ru kumju jong kan thai ru ni hab ban yarap ban pen adjust lang ba kini ki arngut kin long ki bayai ne ni don ya kata ke kamram ni don ya kata ke kamram om ban rung hap pedeng handrei ban kersian narut na saudong ya kini ki arngut bakin ya ne lang serta ka jing em kata kadai ka jing thmu jong ka song kha song man kata kadai ka jing thmu jong ka song kha song man hakani ka juk jungi mentang i isibun ba ki jing jat hakui long ye mo sem ka song kha song man ni haban pun kre bhai la de ni haban dwai na kumta ka kurim na kumta ukurim paling haban dwai na kumta ki ka imlang sa lang jungi ka badon sibun ba ki jing ale habe de ba kadai ka benta berksud yele ban thambor bhai ki long ye long sem jungi mentang inya no sei we benta kadai sepang utu samla beruspa bawan ban keliu jisu jubab u kawe nakilai tili ki hukum ki bama ki bayade bat ublei jisu klemjer kerteng wat kawe ro balai lesi uni ubri uni usamla ulakwa ban yo e ka jing embam jukun da ka bor la jong da ka jing chania ha ka jing le la jong da ka ban pet ban ong no ba lesi ngala le kata yo lesi dang don ka eke bangamis ka bamot ngan persyang ban le ka bamot ngayo kwa ban yo e ka jing embam jukun om dei nomor bang ye yo blei
Henry namal ngakwa bangan long secure kajing jonga lawe. Ngakwa ba ndang laklat nak ni kepertai ru kumbang long spa mentang ni kepertai kabomot sya kajing balawe ru ngan long spa ngan umton kam ban kukuslai ka ike ngan umton kam ban syani ano ngan yo kajing bam jukut ngapen krek lupa nak kata kajing suk yala dia. Dei bangakwa bandon baru blay Henry de kajing perkat yala jong kabomot ba uni usamla uklam don kajing yo blay Henry kajing yala de. Nang tare ujisu ai ukawai uang ba kile dia barok ka bupidon ai kajing yo japi badok buat yang wan ban buat yang uni usamla uang ba ngan yo kumno ngan yo kajing bam jukut mentau ujisu uang ada pikwa ban long bajanai dia barok ka bupidon nang tare omde tang kata ai ki badok kata ro kampat de ban long bajanai de ale buat ya nga mentah mano bala ban ai kajing bam jukut de tang ublay kalau kaum perkat jungki ju haka por jung jisu mana lawan ai jing bam jukut tang oblay but mentau jisu ang pikwa ai jing bam jukut ale but yang pikwa long bajanai ale but yang kabamut ke jing but yo jisu kalong ke jing yo ya ke jing bam jukut but ada oblay de ba ai ke jing bam jukut kabamut jisu mentau ubu ya dia kardan ringkat baru blay lada jisu klem ong direct ngade oblay ru Henry karukom keren karukom kikentian bang pendon kam ngis nguthu bau jisu ukam melade bau long blay ba kino ki ju ha ke por jung jisu kin song thu system dan bau jisu ukam melade bau penyarengkat melade bat ublay sakawai spang ka jingrung jung ko ut na itliu ternia ha kani ke jing temu jong kani ke jing hikai ban pen I ba kano kalong ka ba ban rung hakai ma beneng larang isyania ka bola jong om ha ka jing isen jong blay nang tada ha ka kenro Jerusalem hapo kanong ba Jerusalem ki ong don sibun ba ki gate kawi ka gate ka main gate Henry haba la jan miet ane da la miet da ki la khangi kani ka main gate na ka benta kini ki nong khayi ki balik ba wan da miet don iwe gate ibaret ba ini gate baret ki dan ki kani ki jing su khana pateng ma ki khot ikini the eye of needle kabamut ilong igit baret ha bat nak benta ka ut bakenang yo rung sapo haban pendem ka nang tada haban kan sakhapnya aba kanum la ban rung hab teng hab kethian dala thian ba la ne haban tan jubor ko ut haban dem ka hadin kata kan salak ban rung sapo kanong ba ka jing temu jong kani ka jing hikai pateng ru kalon kani ka jing hikai pateng ba ka jing temu jong kani ka jing hikai kalong ba ban rung sika hima jong ublay kam dei ka basuk ngidon kam ya ka jing trestom ngidon kam ru ban pendem meladi ngidon kam ru ban chania ha ka jing isen jong blay ha ka jing isen jong blay sibun ba kibri wase wane kendu ya ujisu habaki kendu ujisu bon sien habaki kendu kilik phai barobor ka jing kemen tang uni we usamla ba hadin ba uya kendu ujisu ulik phai da ka jing susi ulik phai da ka jing susi ko honmen ko para ba kumno mangi ngi kwa bandek phai hadin bangi kendu ya ujisu laring ngi kwa bandek phai ka jing kemen ngi haban ko ungu ban kala ka bomot dem da kumta ngi ru ngi salik phai da ka jing susi ani ro ya ujisu Christ junam na junam amen ka jing duai jubile ko kpa ba peneng to ai ba ka jinget ka ba mela ai hangi hau khun jome ujisu Christ uhnmen jungi bat ka ding jong ka jing ka bala penrem hakido nur jungi da umun siem ba khu kin kirsiu biang hangi ya ka jing kermen bala kerku na ka benta ka jingwan jong ka hima jong me to ai ba ka jing ai jong me kan pen kelai ngi sha kinong bet sembai ki bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sembai kin pen kelai ka long briu man briu na sapo ba ki jing tha baro ha ka jing khmi lenti batikna ya ka beneng batmai bat ka perthai batmai haba andala job ya ka bor jong ka jing sniu ka buram jong me kan teng shan chabam jukun to ai ba ka jing ai jong ka jubili kan kersiu biang hangi ki pilgrim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na ka benta kispa beneng to ai ba ka ni ka jing ai kan pen sapriang ya ka jing kemen ba ka jing suk jong nong pen em jongi sha satlak ka perthai chame ublai jongi ubala kerku junam kan long ka buram bat ka jing ero shi junam amen ka buram hau pa ba hau kun ba hau siam ba khoi kumba khala long ha ba ning kong ju menta barabo junam amen
Kodunut khutamu Jisu koto isin eingi komariak ni rap jingi Kristan tudua anak kumta jingi. Haga kerteng ukpa ba ukun ba mensim bakun. Amen.